Watarai bangalawan ban lam ya ke jingsuk ha ke perthei ngam shem lawan lam ya ke jingsuk hanrei ka wai lam kine kita kitin ki bang yos ngeu na ke gospel ke bamanta ke sngi ka bau Jisu Ukren haba ngi pusan haba ngi perkat sepang jongu Jisu ban bon sin ngala yos ngeu bau Jisu wan ra ke jingsuk ha ka perthei u Jisu bawan ra ya kata ke jingkot ke jingkia u Jisu bawan ra ya ke jingilong ke wei ha ke jing im jungi kata ke bangi pediang kata ke bangi sngutu bat kata ke bangi amat ha ke jing im jungi hanrei menta ke sngi pat ngi yosngeu ya kine ke kentin yo lese don na pedeng jungi ngi sngutu bakla ya kene ke jing ong jung u Jisu ko hanmen ko para habangi pej ha kajing im junga bat jung pi kajing im ka bangi im menta khamtame ha kane ka juk jungi mo kane ka juk jungi ka bamenta ngi yo i ladangi phai sakadiang ladangi phai sakamon ladangi ai sakmat jungi ladangi phai sadin jungi ngi yo mat kajing bom suk ngi yo mat kita ki jing ke jing jenjar ngi yo mat kita ki jing huri ki jing hura ha ka jing im bamarwe jungi lane hapo ka ying kasam jungi bat kum juru ha ka im lang kasalang ngi khmelenti ya kata ka jing suk ngi khmelenti ya kata ka jing jai jai jong ka jing im ngi khmelenti bat ngi kwa banyo ya kata kebapan aram ya ka jing im jungi hanrei haba ngi im ya ka jing im jungi kadang me kisngi ngidang yomat ya kita ki jing ki jing jenjar ngidang yomat ya kata ka jing bom suk jong ka jing im bamarwe jong ka ying kasem bat kum juru ka im lang kasalang kanai kadai ka juk bat kanai ka sngi ka bangi im menta hanrei ko hanmen ko para lada ngi kwa shisha banyo ya kata ka jing suk ha ka jing im jungi lada ngi kwa shisha banyo ya kata ka jing jai jai ha ka jing im jungi ngi dei ban im ya ka jing im jong u Jisu ngi dei ban im ya ka jing im jungi kat kum ka jing hikai jong u Jisu ka ba mod ngim dei ban kan ta yu haba phinget yu Jisu haba pi im ya ka jing im jong u Jisu kham ta me haba yala de marwei pi im tek patek kat kum ka jing hikai ka bau Jisu ul ai ha ka balang ka jungi klempep don shibune ki jing jinjar ki ba pinsai kendu ha ka jing im ka klip mat ka ba mapi pisdang ban mi shakmat ban kren shapang ka kerteng jung Jisu ka klimat ka ba mapi pisdang ban kentai no ya ka jing im jong kana ka perthei ya ka jing subha jong kana ka perthei bon ki breu kin sawan akmat jung pi ban kentai ye pi ban penrem ye pi ban long mau jim thut na ka banta jung pi hanrei ko hanmen ko para lada mangi ngiyai ne ha kana ka jing im ban im ya ka jing im jong Jisu ban im ya ka ta ka jing im ka ba mangi ngi lakular ban im ya ka jing hikai ka baula ai hanga pada pi kine ka jing kine ka jing jenjar lane ka ne ka wailam ka bau Jisu ong manta ka sngi kanom la ban penthut ya ka ta ka jing suk ka bau Jisu uwan ra ha ka jing im jong pi kanai kadai ka bau Jisu kwa yanga badepi ban sngutu ha kanai ka sngi u Jisu wan ban ra ya ka jingsuk ha ka jing em jonga ba jungpi hanrei kan mau kine ki jing ka jing jinjar kine ki jing sku ba jung kine ka pratai ki long kita ki mau jin thot yangi ban yo mat ya ka jing suk ka jung u hanrei ko hanmen ko para menta ka sngi token ngin yai ne ken ban long kita ki senran ba shisha jung u Jisu ngin long shisha kita ki breu ki balai rai kut nado basdang hado bakut ban im ya ka jing im jong u Jisu kabar pan yos ngeu ka bau Jisu ong utau ba khamit ya lok pa ne la ka kimi umlong uba bidor yanga bat kum juru kito ki breu ki ba ik palat ya lagi jong ki kun ya ki parlok jong ki ya ki paramar jan jong ki kimlong ki ba bidor ki jonga lane ki ba ik ki jonga lane ki ba thon ki jonga lane ki breu ki jonga lane kimlong kita ki breu ki ba bidor nag banta ki jing kurku jong u Jisu den mata karau menta kasni sakawai pat ka jing kli ka ba mangama pi ngi haban kli ka dai kan kane hadu kan no ken ngi i yau Jisu hadu kan no ken ngi i yau blai ubala thau yang abadi pi hadu kan no ken ngi i
yau ne ublay ubal ayangi kat kane ka jinglong ka jing em ka jing man ka jung nga ka jung pi ngi jo blay neng i ya ka prathai ngi jo blay ne ngi i ya ka jing subha jong ka jing em jungi ngi i jo blay ne ngi i ya ka spa ka pho la ne ka jing don ka jing em jungi ngi ha banjet man ta ka sngi la dang i jit ya ka prathai ngin du no ya ka jing e ka jing kurku jong blay la dang i ya la de ngi klet no bani jo blay ngin du no ya kata ka jing suk ngin du no ya kata ka jing kurku ka jong blay ngin du no ya kata ka jing long ka wei hapo ka ing ka sem de mata ka dau ujisu khot yang aba de pi ko han men ko para menta ka sngi banjit hato ngi jo blay ne ngi ya ka prathai hato ngi ya ka spa ka pheu ka jungi ne ngi yo blay hato ngi ya ka jing sngu bha ka bangi la yo mat ne ka bangi dan menta ne nginang ya yo blay kadai ka sngi kadai ka por na ka banta junga ba jungpi ko han men ko para bangin raikut sachisin bangin ya yo blay namar ka jing ya jungpi yo blay ka panlong ye pi ban yo ka buram hakmat ublay bat ka buram hakmat ka prathai lada pi yo ya ka prathai lada pi ya ka spa ka pheu ka jungpi lada pi palat ya ka jingdon ka jing em ka jungpi pi yo ka buram na ka prathai henry kan mau pinam yo ka buram hakmat ublay bat hakmat ki khun ki jungu ko han men ko para kine gi atli gi jingkli ki bangi dei ban keli bat ki bangi dei ban le menta ka sngi bat silentar ka jing em ka jungi ngin jit yo blay ken to khnang bangin yo e ka jing suk ka jungu khnang ban yo e ka jing e ka jungu bangin yo e ka jing kurku jungu ngin kan tai no ngin bu no haden ngim ong bakane ka prathai kam dei ka junga kane ka prathai kana mon ra ka jing suk ha ka jing em junga kana mon ra ka jing yalong ka wei ha ka jing em junga kana mon ra e ka ka jing kurku nak banta jonga bat ki khon ki ti ki junga kata ka bangi de ban rai ha ka ne ka sngi de mata ka daw ko han men ko para token ha ka ne ka mas ba khoj ngiduai bat nginang it yala de how try ai bao try ublay jungi ujisu jungi ulong ka thong jong ka jing em ba man ka sngi jungi and your Jesus Christ. Amen.